Da ka jing trailang ki pulit ka Shillong ber ki pulit ka Ribohoi district. Kilala ban pen pulom no ka jing temu jong ki subad khot ka HNLC ban pen pethei so away ubom IED. Kabade hadin ba ki pulit kilayo ban kemno iki saungut ki beriu bala subah. Baki de git khot ka HNLC bala tiap kum kita ki nong trei bari lane ka kanhun sleeper cell. Dai lamba ka jing trailang ki pulit ka is ka sales bar Ribohoi. Haka karway tarik lebar ar jara posau haka por ruba jajan mit. Kilayo ban bat ka way ka bolero pick up. Kabadoni unombar ML KR Lai R Saulai. Balanya ada udaman bahar ibnar, balayo ban bat naka surok umsning mohati. Baraga jingi obat ketika kali, layo ban kurup ubom IED, lengba ki bomb detection and disposal squad na Shillong. Balale akta karukom banlait na gijing ma jing mansau. Katkum ka karuo bala pha do he pulit ka Ribohoi. Ketika kanhun batray na bari jong ka HNLC, kikan tup iki saungut ki balasya akem. Bagi temu ban penpetay uti ubom IED ha Shillong ban nongpo, badia ka kam bakilale. Kadai baik lembah ke jimta ke HNLC na Bangladesh. Kita ki saungut ki balayo ban kiam lagi pulit ke jela ki kentup ya udaman bahar ripnar bakwasin usya lapang. Urobines ripnar jil taryang shining nongrum. Berbaro kini bala syakiam kidai na Ribohoi district. Long ru baki pulit na kita ki subah dekat ke HNLC. Balayo kiam kilayo kurup ru kasantali ki gatalin sticks. Chispa andre punya ki splinters. Way safety fuse wire. Lightly ki non-electric detonators. Santali ki mobile phone. Ketika bolero pick up, kabadoni unambar ML KR Lai R Saulai. Halor kane ka jingi korup tiar permethei. Balayo kia mikiti saungut. Ki pulit ka Ribohoi kila de ban register case anong po police station. Da ka bapen ngaru katkum ki kendon jong ka any.